meghalayapost.news. Na ka jingïakynad kaba jur ha Ri Lum Garo dang shen ha kine ki bnai ba la dep, kaba la ktah ruh wat ïa ka shongsuk shongsaiñ ki paidbah, u MLA barim na Ri Lum Garo, u S Matur Momin, uba la phet ri ïa lade na kitei ki jingjia, u la wan ban pyndem noh ïa lade mynta ka sngi ha ki pulit ka Ri Bhoi. Kane ka dei katkum ka jingïoh lum jingtip na ka tyllong khubor ba utei u MLA barim na Ri Lum Garo u la wan hi ban pyndem ïa lade ha ki pulit ka Ri Bhoi. Kum ban pynkynmaw, utei u MLA barim ka Ri Lum Garo u la phet ri ïa lade na ka jingïakynad kaba jur ha Ri Lum Garo, ba la kynnoh ruh ba ka jingkren jong u ka dei ka daw ba la mih kitei ki jingïakynad ba jur ha Ri Lum Garo. Ka tyllong khubor ba la ïoh lum la ong ba na ka liang ki pulit Ri Bhoi kim pat lah ban kren ei ei halor kane ka jingjia, namar ka jingtohkit halor kane ka jingwan pyndem utei u MLA barim na Ri Lum Garo ka dang ïaid shakhmat. Ban pynkynmaw, kitei ki jingjia ne ki jingïakynad ha Ri Lum Garo ki la mih tang na ka daw ba ki paid Garo ki la pyrshah ban ïoh shim bynta ban thep vote ne ïakhun election ki bym dei ki riewlum ha ka election MDC ha GHADC. meghalayapost.news.